Kabanikong nga aingu yo blay, ya kabangayo kum kanikalan, ya kabanganyo bani don ringkan, bat kanika program jongga Good News TV. Ya kabanganyo ban ai ya ka kubor, banginyo bani pusan lang haganika setiap kabamantah. Ki pralok ki ba nga ai ka jing kublay ya pi iway, baro ki ba ya kanika program. Bat ngangej baling ba jong kanika program kabanginyo bani pusan lang haganika setiap. Na kanika ketien ka jong blay. Kan long ka jing mentoy, ya ka jing im ka jongi, kum ki bangej. Kabanta na kanika ketien ka jong blay, kabangin ya puson lang, hagan ka por kalong. Kabangila ban siem, nakakitab ka jong proverb, kalanong ka baar puar, bat kadakot ka ba nriyo. Kikantin ki ba ongkum ni. Tuhikay ya ukna hakalenti ba uday banlay, te kanria naka, wat haba ulatan men. Bat kapang jong kanika jing puson hagan ka step kabangakwa banbu kalang. Karempaying kaslem sandur. Karempaying kaslem sandur. Solomon ubadai unong tho ya kanika kitab ki proverb ubu ya ki khandai tidi kelenong. Kiba ukwa ban ai ka jing sneng syapang ka jing im bat karukom im jong kibrio. Bat kawai na kini kelenong ka baar puar ukamban ban ai ka jing hikai lane ka jing sneng kalong ya karempaying kabalong kaslem sandur. Bat kikentin nagani kadekot kaban riu kabaong tu hikai ya ukna hakalenti kaba uday banlay te kanria naka wan haba ulatan men. Kabaningkong kabangakwa ban keren hagani kaji puson lang kajongi ya kani kabentah kadai ya kawai kajing keli kai karempaying. Karempaying kalong kajing tay kabakodor tam hakibriu ketkum kajing la ne kajing yo jong kibriu. Kanuksa kalong kala banlong hakadur jong kajing trep kala banlong hakadur kabangila bantap da uplang lane kala banlong ru bangila bantap da ketin ya kita kirempaying kijongi. Bat kirempaying hakani kajuk kabamta ngiu iru baki babun ngila bansna yaki daki ying do bilan. Kawai pa kawai karempai ka don yala ka jong ka jing kodor la kalong ka perit la ni ka bakrao namar haki rempai ying kidon ukpa ka kemi bat kikun ka jing don jong kini ka penlong ya karempai ying ka basaaj bat ka barhemba karempai ying ka basushna bat thau klem da syong la ni sabriu kalong karempai ying kabadon ka jingduna bat kalong karempaying kabakanja bat kaba ingeo banpay bat kabaar kabangakwa banwanra hangni kabang ya puson lang ya gani kajingkeli ka kaslem sandur kadai kajaka ay jing hikai ban betin lenti bala ban kedau lani bala ban yalam lani kata ka guidance kabangila ban ong. Ngila ban ong ru bakum ki kemikik pa. Ngidai kita kinong sandur yala kijong kikhun kijongi hakirempaying kiba mangingi don. Ngakan mau ya uwi uriu krau John Wesley uong. Ngatip ya kajinglong jing im Kristan basisya kadai namar ba imay jonga ilahi kayang. Hakini kisngi bamanta balai kani keperthai ka jot bat kapra. Namar bakum ki kemi kikpa. Kibangilong kita kinong sandur yala kijong kikun. Bangin ay kata ka jing hikai ka babahaya ki. Hanray bunsin. Kalong ba ngimla ban pen i kata ka jing hikai ka babaha. Bunsin kalong
mar khongpong. Ki paralok ki ba iye hagani ka step ngi ya keren ya gani ka kubor bat ka ei ka bangakwa ban wanra lingba kani ka jing puson lang hagani ka step ka menta kalong bakum ki kimi kikpa ngi dei ban long kita kinong sandur ya lagi jong ki kun ki jong ngan ya thu ya pi ngalong pastor ngadei undong serai ki babun ki kimi kikpa ki wan ban ya kendu ban ya thu ya lagi jong ki kun ki jong ki haba kilas dang ban he ki kun ki kimi kikpa ki ya thu ba kini ki kun kim sngam bat kim ko ngu ya ka jing hikai ka jong ki bun sin na ka banta ka jong ngaru ngalayo ban ya kendu ya ka bakum kini ki rempeying ya ka bangayo ban ai ka jing slong na ka banta jong ki pralok ki ba ye hagini ki sngi ki bangi em menta ki babun ki rempeying kristan kim don shu kapor ban hikai lani ban yalam yala ki jong ki kun ki jong ki bale namar bangila im ha ka jing bun kam teng teng habanga perkhat ya gani ka jing bun kam hagini ki sngi ko menta ladangi persyang ban pendep ye ki kam ke jongi nadu ka bangi dang khithia man stem hadu ka por ka bangin sathia no ru bun sin ngim jula ban pendep ye ki kam ke jongi namar kata ka dei ka bangi im ha ka jing pun kam don ki long ying ki bangi shania ye lagi jong ki kun ha ki school ki wamaki ki puli lani ki shania ha ki college ki wamaki ki lai lani ha ki university lani don ki kimi ki paru ki shania ya lagi jong ki kun ha ka balang ka badon ye ka school pen pa bat ki don ke jing kermen baki kun ha baki don ha ga ka banta kila ban lai na shibun ke jing sniu namar kata kum ki pa ha bangim don porsu ban hikai ya lagi jong ki kun ki jongi ka penlong ka babun sin baki kun ha baki lasdang ban samla kilas dang ban rengba kilas dang ban ngop ha ki jing sngoba jong ni ka perthe bat ha ki sngi ka mtangi i babun kilong ying kilong sem ki mat ya ki jing sngosi kum ki kimi ki pa namar baki kun kilalong adik ha ka kiat namar baki kun kilalong adik how drugs namar baki kun kilalong adik ha ki babun ki jing melin ki basniu ha ka jing em ka jong ki bat ha baki lam lin kani ka penjot ya ka jing em jong ki kun samla lani ki badai ki rempeyeng kristan namar kata kum ki kimi ki pa habaki kun kilangop hagini ki jing blin ki basniu ki kwa ban ai ka jing rap na kum ta ki kun ban ngi i baki kimi ki pa bun sin ki le ban rap ki kun ban bu hakita ki rehab center lani ki wei ki bala ban ai ka jing sumar ya ki kun ki jong ki bat ka jing kermen jong kirim peying kalong habaki bu hagini ki rehab center kalong baki kwa bakin yo pat ya ka jing pan maha ya ki kun ka balong ka jing em ka jong ki Andai ka ei ka banga kwa ban ong ki perlok ki ba i ki long ying ki long sem ka rehab center ka ba biang tam ka dei ha ki rem peying ki jongi ki bangila ban sandur ya ki kun ki jongi nadu baki dangret namar kata kum ki kimi ki pa ngidei ban hikai ngidei ban ai ya kata ke jing hikai ka ba bnia lani ka ba bhatam ya ki kun ki jongki khnang bakan ngam ha ka jing mut ki perkhat ka jongki bat ha ba kila he kila sanru kin long kita ki kun ki ba job ha baro kiliang kawai ka banga kwa banithu yupi kawai ka jing thu khana kalong Shapang Thomas Edison uni udei ukun jong kawai ke briu kaba kani ka kemi kalabu ya u ha kawai ke school bat namar ba ulong ukna ubadon ke jing duna ha ke jing mut ke jing perkhat long ba kinong hikai jong ke school kim sngo tanat yu bat kila tho ya kawai ke shiti sha ka kemi jong u bat kila ong ba nginum sha shu ya uni ukun jong pi ba un puli ha ke school ke jongi ka kemi ha ba kala puli ke shiti kala sngusi bat kala ya amar ka sngutu bo ni kun jong ka umlong kum kiwe ki parakna dai ka ni ka kemi kam shemdu jingkarman
Kala IT ladi hau blay bat kala hikai yau ni ukun haka ying jongka. Balaong kani kajing itu kana bahaka wei kapor. Bau ni ukun ula kelalong uriu krau. Bakai imlang kasalang kaburam yau. Namar kata ong kani kajing itu kana. Haba uni ukun hadian kaba ula he ula syam bat ula lap ya kani kasiti kaba kami kabu. Bat haba ula puli kani kasiti ula jau mat. Bat ula don kajing sengusi. Hendrai aingu ialah kajong ka kami. Padai kajing la jong ka kami. Ban hikai yau. Bau sakelalong uriu krau. Haki imlang kasalang. Ki pralok ki ba iye ka ei ka bangakwa ban ong na kabanta ki long ying. Haki ni ki juk ki ba mentah. Kamut yangi. Ladangi long kita ki long ying ki bangim don ka kam ka jam haka jing im ka jongi. Bangin kelalong no kita ki bangop haki jing melien ki basni. Hanrei ngin bu ya kata ka jing kermen. Bakum ki long ying ngidei ban IT ya ladi ban hikai ya lagi jong ki kun. Kenang baki kun ki jongi. Haba ki lahe ki lasanru kin long ki kun. Ki bela ban im tip briu tip lei. Compare lagi de ki kun ki ba im haka kamrep. Compare lagi de ki kun ki ba im haka bela ka kitnong. Compare lagi de ki kun ki ba im haka jing puli ka jongki. Bat ngej baling ba kani ka kubor ka jing puson lang ka jongi ka di ka step. Kan long ka jing ai mensim na ka benta ki long ying ki bala du jing kermen. Ki babun ki long ying ki la du jing kermen na kini kisni. Ngej bakum ki long ying tungin sim. Bakum ki kemi ki kpa. Ngin hikai. Bat ngin yalam ya lagi jong ki kun. Blame kot ku nyaram ya kani ka kubor ka baling kot ne. Blame na ka benta ka buram ka jong. Amen. Tungin duai. Ablengi aingu ya mitrai sa sisien pat hakani ka por. Jan step join kasni. Ngipan pau ka jing sngongu ya me ken trai. Ya ka meladon lem dor ringkat bat ka jing im ka jongi. Hoi ablei kum ki briu. Ki babun sien ngipan sngosi ya ka mon ka jongme. Ringi aingu ya me ka bangirang yo ya kani kalan. Ya ka banginang yo banyak puson lang. Nagani kaktin ka bakhuot ka jongme. Ka kubor. Ka balak ban ai ka jingkermen. Kerpang na ka bantang ki rempiying kristan. Ki badon. Hagini kisngi ki bamantah. Ki bamat ya ka jing jauh umat. Ki bamat ya ka jing snusi. Naga bantah ki ka jing im ka jongki. Jisu kenrat ngiduai. Naga bantah ki rempiying kristan tu yaram. Batu dan lem dan ringkat bat ki. Bada ngej ablay bada kajing kerku. Bada kajing rap kajong me. Ki rempeying kristan kin im. Bat kin yok bor kin ablay. Bat kin don kajing kermen. Ban IT tang syame. Ya rap ya kani kapor. Ya ka bangilayo. Ban pensngau. Ya kani kakubor na kakatien kajong me. Yang ngej ablay kan long kajing hikai. Yang iway pa iway. Tus ngau ya kajing duway kajong. Nabay kini baro ngi duway pan ipan. Agakarteng kajong try pat unang panim jong. Ujisu ngi duway. Amen.